Nga ai ka jingïaroh nyngkong eh sha U Blei, uba la pynlah ïa nga ba ngan poi pat ha kane ka jaka sa shisien ba ngan ïasam na ka ktien ka jong U Blei. Nga ar snem mynshuwa nga la poi shane, ka dei ka jingïaseng bah ha ka sngi Thohdieng. Nga kynmaw ba ka dei ka jingkyrkhu ïa nga hi shimet. Ba lyngba jong katu ka snem nga lah mynta ban ïeng ha bun ki jaka. Bad ban shu ïakren khyndiat, ngam long shuh u briew uba thymmai ha kane ka dong. Ha Nohron nga la poi bun sien, ha Syntung nga la poi bun sien, ha Nongryngkoh ruh nga la poi. Bad ha kane ka por nga ai khublei ki bangeit kiba don ha kane ka jaka ruh, kiba shah ïa nga sa shisien ban ïeng ha kane ka rynsan ban ïasam na ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei chairman ruh, iba long kum ini, iba dei hi ini jong nga, iba na i nga nang shibun kiei kiei. Bad iba long i nonghikai jong nga ha bun ki bynta, khamtam ha kiba dei ba kiei kiei kiba kynja mynsiem. Te nga kylli ïa i men ha kane ka taïew ba la leit noh, ong, "Ngi phi mut kren da kaei?" I ong, "Nga mut kren na shithi u Paul sha Ephesos lynnong ba 5." Te nga ruh nga pynkhreh na ka shithi u Paul sha lynnong ba 5. Mynne i kren, nga nang mut ba i dei ban kren shibit da miet. Hynrei mynne i kren noh mynstep. Nga lyngngoh ngain lyngngai. Ong ngan kren shuh da kaei. Ym sngewsynei shuh ban pynbang, ym sngewsynei shuh ban pynthiang ïa kaei kaba ini la ai mynne. Ai khublei i ruh namar ïa ki kyntien kiba U Blei u la ai lyngba jong i. Te ha kane ka por nga kwah ba ngin ïa pynleit jingmut lang na ka shithi u Paul sha ki nong Korinth kaba nyngkong, lynnong kaba 13. Na ka shithi u Paul sha ki nong Korinth kaba nyngkong, lynnong kaba 13. Ki kyntien kiba ong kumne. Te nga pyni ha phi ïa ka lynti kaba kham bha pynban. La nga kren da ki thylliej ki briew bad ki angel, haba ngam don ka jingïeit nga la jia long kum ka wiang rnong ba sawa, ne kum ka shakuriaw ba riew shaw shaw. Bad la nga don ka jingïathuhlypa bad nga shemphang ïa ka jingmaïan bad ïa ka jingtip baroh, bad la nga don ka jingngeit baroh kat ban pynkynriah noh ïa ki lum, haba ngam don ïa ka jingïeit ngam long ei ei ruh em. Bad la nga sam ïa kiei kiei baroh kat kiba nga don ki jong nga ban bsa ïa ki baduk, bad la nga aiti ïa ka met ban thang, haba ngam don ïa ka jingïeit ngam myntoi ei ei ruh em. Dkhot ba 4, ka jingïeit ka ïaishah slem bad ka leh sbun. Ka jingïeit kam ju pihuiñ. Ka jingïeit kam ju leh sarong ïa lade. Kam ju pynmeng. Kam ju leh khlem akor. Kam wad tang ïa kiei kiei ruh la ka jong. Kam shait ban khih bitar, kam tharai sniew, bad kam kmen ha ka jingbymhok. Hynrei ka ïakmen lem bad ka jingshisha. Ka ïaishah jem ïa kiei kiei baroh, ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh, ka kyrmen ïa kiei kiei baroh, ka shah ruh ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit kan ym duh noh lano lano ruh. Hynrei la ki don ki jingïathuhlypa yn sa pyndam noh ïa ki. La ki don ki thylliej kin sa wai noh. La ka don ka jingtip kan sa dam noh. Namar ngi tip tang katto katne, bad ngi ïathuhlypa ruh tang katto katne. Hynrei ynda haba kata kaba la janai kan poi, ynda kumta yn pyndam noh ïa kata kaba tang katto katne. Mynba nga dang khynnah nga la kren kum u khynnah, nga la pyrkhat kum u khynnah keiñ. Hynrei mynta ba nga la rangbah nga la ïeh noh ïa kita kiei kiei ruh ki jong u khynnah. Namar mynta ngi ïohi tang kumba ha ka ïit byrngut kaba dum byrngut byrnget. Hynrei hangta markhmat markhmat. Mynta nga tip tang katto katne, hynrei hangta ngan ithuh biang kumjuh te kumba la ithuh biang ruh ïa nga. Te kumta ka ïaishah, ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, kine lai, hynrei kaba kham kongsan na kine ka long ka jingïeit. Bad ha kane ka janmiet mynta ngan ym lah ban kren baroh 13 tylli ki dkhot. Hynrei ngan kren tang na ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai. Bad ka kyrteng jong ka jingkren jong nga ha kane ka janmiet mynta ka long ka jingkordor jong ka jingïeit. Ka jingkordor jong ka jingïeit. Bad shuwa ba ngin ïaid shuh shuh shaphrang, to ngin pyndem lang ha ka jingduwai. Trai, kane ka por ka long ka por kaba kyntang. Bad ha kane ka por Trai nga shu aiti beit ha ka jingpynïaid u Mynsiem jong me. Ba me men kren Trai ha nga uba ïeng ha kane ka por. Bad kumjuh ruh lyngba jong nga Trai. Ba kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ba kan pynkylla ïa ka jingim ka jong ki. Nga aiti ha kane ka por to shim kynti ma me Trai. Ïa kine nga pan nga buh tang ba khraw bad donbor tam jong Trai Jisu. Amen. Ka jingkordor jong ka jingïeit. Nga kwah ban buh kawei ka jingkylli. Kumno phin thew ïa la ka jong ka jingïeit? Lane da kaei ka jingthew phin thew ïa la ka jong ka jingïeit? Phin ong kumno ba phin thew ba ka jingim jong phi ka long kaba kordor? Hato phin ong ba ka jingim jong phi ka long kaba kordor namar ba phi don shibun ka spah? Hato phin ong ba ka jingim ka jong phi ka long kaba kordor namar ba phi don ka nam ka burom? Phi don ka jingstad ka jingnang? Ne ba phi khlaiñ ruh ha ka jingshakri? Kumno phin ong ba ka jingim jong phi ka long kaba kordor? Da kaei ka jingthew? Haba ïakren ruh shaphang ka jingshakri, kajuh ka jingkylli ka mih. Da kaei phin thew ïa kata ka jingshakri ka jong phi ba ka long kaba biang? Hato phin ong ba nga ka jingshakri jong nga ka long kaba biang namar ba nga nang ban ïalap? Ne ka jingshakri jong nga ka long kaba biang namar ba nga nang ban rwai? Ne phin ong ba ka jingshakri jong nga ka long kaba biang namar ba nga nang bha ban duwai, ban syllok, kumta ter ter? Phi i, kine ki nong Korinth ruh ki kulmar bha halor kata ka bynta. Kim sngewthuh ha kaei ka bynta kaba kongsan tam ha ka jingim ka jong ki kum ki bangeit ha ka jingshakri ka jong ki. Ki pynshong nongrim ïa la jong ka jingshakri ka jong ki ha kiwei kiwei ki bynta jong ka jingim ka jong ki, jong ka jingshakri ka jong ki. Ki pynshong nongrim ha ka jinglah ka jong ki, ha ka jingduwai ka jong ki, kumta ter ter. Hynrei u Paul hangne da phi peit, u ai ïa nga ïa phi ka jingthew kaba biang tam eh ïa ka jingshakri ka jong nga, ïa ka jingshakri ka jong phi. Ka jingthew kaba long janai nga lah ban ong. Lada phi kwah ban thew ïa la jong ka jingshakri ka jong phi, u Paul u ong don tang kawei ka jingthew. Ba kata ka jingthew ka long, katno phi ïeit. Katno phi ïeit. Da phi shakri katno katno phi biang ruh kiwei kiwei ki bynta ruh. Hynrei haba phi duna ha ine i bynta, u Paul u ong, ym myntoi ei ei ruh em. Ym myntoi ei ei ruh em. Lada phi kwah ban sngew ba phi long, ka jingshakri jong phi ka long kaba biang, thew ïa la ka jong ka jingïeit, u Paul u ong. Thew katno phi ïeit. Phi i, kane ka pyrthei ka dei tang ha ka jingpyrkhat ka jong nga. Kane ka pyrthei ka dei tang kata ka ïing skul. Ka ïing skul. Bad U Blei u dei u nonghikai jong nga, u nonghikai jong phi ki bangeit. Bad kata ka lynnong kaba ma nga ma phi ngi dei ban nang na kawei ka por sha kawei ka por, ka dei ïa ka jingïeit. Ngi dei ban nang ïeit na kawei ka por sha kawei ka por. Ka pyrthei ka dei tang kata ka classroom, ka ïing skul. Ma nga ma phi ngi dei ban nang ïa kane ka lynnong. Kumno ban nang ïeit ïa kiwei? Kumno ban nang ïeit? Kumno ba ngin nang ïoh shuh shuh ïa ka jingïeit? U Jisu ruh u ong ha Ïoannis lynnong ba 13, dkhot 34, 35, u ong ba lada phi kwah ba kiwei kin ithuh ïa phi ba phi dei ki synran ki jong nga, u ong, ïeit iwei ïa iwei pat. Thew ïa la jong ka jingshakri ka jong phi da ka jingïeit. Da ka jingïeit. Ngi ïeit, kumba ong ine i hymne, ngi ïeit namar ba u la ïeit shuwa ïa ngi. Kata ka dei ka jingthew kaba biang tam eh ïa nga ïa phi. Jingshakri ka jong U Blei, jingshakri ka jong ngi, ka jingïeit. Hynrei bun na ngi mynta ki Khristan, kumba long ki nong Korinth ruh ka por jong u Paul, ki sngewthuh bakla ïa jingshakri ka jong ki. O, ki pynshong nongrim ïa kiei kiei kiba long secondary, lane kiei kiei kiba long hadien. Ki klet noh ïa kane kaba donkam tam. Ki klet noh ïa kaba donkam tam. Bad na kata ka daw u Paul ha kane ka lynnong baroh kawei u batai kein ïa nga ïa phi shaphang kata ka jingïeit ba ka long kaba kordor ha ka jingim ka jong ngi kum ki bangeit. Dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai u ïathuh ïa nga ïa phi ba ka jingïeit ka long kaba kordor tam ha ka jingshakri ka jong ngi. Dkhot kaba saw haduh kaba hynñiew u ïathuh ïa nga ïa phi shaphang kata ka jinglong jong ka jingïeit. Kumno ka jingïeit ka long bad kumno ka jingïeit kam long. Bad dkhot ba phra haduh ba 13 ka ïathuh ïa ngi ïa kata ka jingleh bymjukut jong ka jingïeit. Ka jingngeit kan kut noh, jingkyrmen kan kut noh, hynrei ka jingïeit kan ym kut, ong u Paul. Hynrei hangne janmiet mynta ngan kren tang na dkhot ba nyngkong haduh kaba lai. Kaba nyngkong haduh kaba lai. Phi i peit tu dkhot kaba nga la pule mynta. Na sdang eh jong katu ka lynnong ba 13 u Paul u ong kumno? Te ngan pyni ïa phi ïa ka lynti kaba kham bha pynban, u ong. Ha ka Baibl phareng, nga peit na ka Baibl phareng ki thoh the most excellent way. Kaba mut pynkylla bha sha Khasi, ym dei tang ka lynti kaba kham bha. Ka dei ka lynti kaba bha tam eh, ong u Paul. Ha ka jingshakri ka jong nga, ka lynti kaba bha tam eh ïa nga ïa phi kum ki bangeit, ka dei ka lynti jong ka jingïeit. Ha ka jingïadei ka jong phi ha ïing ha sem, ka lynti jong ka jingïeit. Ha ka jingïadei jong phi ha kam ki jam ki jong phi, ka lynti ka dei ka lynti jong ka jingïeit kaba bha tam eh. Ha ka baroh ki bynta, ka dei ka lynti jong ka jingïeit kaba bha tam eh. Bad ha kine ki dkhot ba nyngkong haduh kaba lai, u Paul u list lane u ïathuh ïa ngi ïa san tylli kiei kiei kiba ma nga ma phi kum ki bangeit ngi ju pynshong nongrim bha ïa la ka jong ka jingshakri ka jong ngi. Kaba nyngkong ngi ïa peit san tylli. Kaba nyngkong, ha ka dkhot kaba nyngkong u Paul u ong ba ka jingïeit ka long kham kor ïa ka jingai ba kynja mynsiem. To ba ong la nga kren da ki thylliej bneng ne la ki thylliej ki briew, haba ngam don ka jingïeit, ym myntoi ei ei ruh em. U Paul u ong ba ka jingïeit ka long kham kordor ban ïa ka jingai ba kynja mynsiem. Phi i na dkhot ba 10, lynnong kaba 12, ba 14, u Paul u kren shaphang ka jingai ba kynja mynsiem hapoh ka balang Korinth. Kine ki nongbangeit kiba don ha Korinth ki pynshong nongrim ïa ka jingshakri ka jong ki ha kine ki jingai ba kynja mynsiem. Ki sngew sarong ba ki lah ban kren da kita ki thylliej bneng. Ki sngew sarong ba ki lah ban ïathuh lypa. Ki sngew sarong ba ki lah ban leh shibun kiei kiei jingai ba kynja mynsiem. Kumba bun na ngi ruh ngi long kumta ha kine ki sngi. O, ka jingshakri jong nga ka long kaba kham biang namar ba nga lah bha ban ïalap. O, ka jingshakri jong nga ka long kaba kham biang namar ba nga nang bha ban duwai. O, ba nga nang bha ban rwai. O, ba nga nang bha ban leh kiei kiei. Hooid, kam long kaba bakla. Hynrei u Paul u ong em, sngap para. Kaba nyngkong ka dei ïa phi ban don shuwa ka dei ka jingïeit. Phi klet ïa ka jingïeit, ym myntoi ei ei ruh em. Ym myntoi ei ei ruh em. Kumba ong i, kum ka jingïathuhkhana mynne la ong ba ka shnong Ephesus ruh, ka shnong Korinth ruh ka long kum ka shnong Ephesus, kaba shah bha ban influence ha ki mane blei thaw ba bun bha. Bad namar ba ka jingmane jong kita kiba mane blei thaw ka wad bha ïa kine kiba ong ki, ba long kynja mynsiem, kine ki bangeit ruh barabor ha Korinth ki ju pynsngew sarong ïa lade ba ki long kiba kynja mynsiem. Hynrei u Paul u ong, kam myntoi ka jinglong ba kynja mynsiem ka jong phi ruh lada phim don ka jingïeit. Nga long kum ka wiang rnong ba sawa shaw shaw. Phi i, ha ka por jong u Paul ha kane ka shnong Korinth, ha ka jingwad jingtip ka jong nga, don 12 tylli ki temple jong kiwei pat ki blei ha ka shnong Korinth. Te namar ba kine ki bym pat ngeit ha u Khrist, kiba dang ngeit, kiba dang mane kita ki mane blei thaw, ynda ba ki leit sha kita ki temple jong kita ki nongmane blei thaw, ki ju pynsawa ïa ki wiang rnong, ki ju pynsawa ïa ki shakuriaw. Ki ong ba lada ki pynsawa kumta, lada ki pynsawa kumta, ka blei jong ki kan kyndit thiah bad kan ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong ki. Hynrei u Paul u ong, a, kaba i thaw mula shisha kata. U ong ba u pynïasyriem ïa kata ka dur bad ka jingshakri ka jong ngi. O, la phi nang ban rwai katno katno, phi nang ban leh katno katno ruh, phi thiang ki kyntien ba phi kren katno katno ruh, ong u Paul, haba phim don ka jingïeit, ym myntoi ei ei ruh em. Ym myntoi te ym myntoi khlem ka jingïeit. Ka dei ka Korinth, ka dei ka shnong kaba don hapoh ka ri Greece. Bad ka ri Greece mynshuwa ka dei ka shnong kaba sdang bha kine ki philosopher kiba bun bha, kiba nang bha ban kren. Haduh mynta ki dang ïa pule ïa kata ka jingkren jong ki. Kine ki khynnah skul nga tip ki tip. U Aristotle, u Plato, ba bun bha kine ki riewstad kiba nang bha ban kren, ba nang bha ban thoh kot. Bad kine kiba ngeit ruh ki shah influence ha kita. O ba ngin da long kiba stad ban kren kum kita ki briew. Hynrei u Paul u ong la ngam don ka jingïeit, kam myntoi ei ei ruh em. Kam myntoi ei ei ruh em. Phi nang ban ïalap, phi nang ban leh kaei kaei ruh, haba phim don ka jingïeit, kam myntoi ei ei ruh em. Kam don jingmut ei ei ruh em, ong u Paul. Kaba ar pat. Ha dkhot kaba ar u Paul u ong ba ka jingïeit ka long kham kordor ïa ka jingstad. La nga don, ba la nga don ka jingshemphang ïa ka jingmaïan baroh bad ïa ka jingtip baroh, haba ngam don ka jingïeit, u ong u Paul, ngam myntoi ei ei ruh em. Sngap bha hangne, u khlem ong ba la nga tip khyndiat. U khlem ong kumta. U ong la phi tip lut baroh, baroh ka jingmaïan. La phi tip lut shaphang ka science. La phi tip lut shaphang ka arts. La phi tip lut shaphang ki commerce, ki jingpule bapher bapher, ki philosophy, ki anthropology. Wat la phi tip lut ïa ka theology ruh, ba pule shaphang U Blei. U Paul u ong ne, lada phim don ka jingïeit, ym myntoi ei ei ruh em. Kam myntoi kata ka jingstad ka jong phi. Kam myntoi. Ki science kiba nyngkong eh ruh, katkum ka jingwad jingtip jong nga, ki science kiba nyngkong eh ban pule science ruh ki dei hi na kine ki thaiñ ri Greece. Kiba sdang ban pule. Ba na kata ka daw namar ba ki briew ki long kiba stad bha, kiba shemphang bha. O, kiba pyrshang ban batai ïa ka maïan kiba sawdong jong ka pyrthei. Don kiba ong ba ïa ka pyrthei la shu bah ruh uta uwei u briew. Don kiba pyrkhat kumne, don kiba pyrkhat kumtai. Hynrei u Paul u ong, da phi nang lut kata kiei ruh baroh para, lada phim don ka jingïeit, u ong, ym myntoi ei ei ruh em. Kam myntoi ei ei ruh em la phi don kata. Dang mynta kane nga wan, nga pule kawei ka kot khubor. Bad ha kata ka kot khubor haba nga pule, ki ïathuh ïa ngi shaphang kata ka meeting jong ki riewstad jong ka pyrthei baroh kawei. Ha kata ka meeting jong kata ki riewstad jong ka pyrthei, kawei ka mat ba ki ïa pyrkhat ka long kane. Ki ong ba balei ba kane ka pyrthei kat nang mih ki sngi nang jyllei ka jingsniew. Nang jyllei ka jingsniew. Nga pule, nga pule namar ka ktah ka jingmut jong nga. Nga pule, nga pule shapoh shapoh, nga pyrkhat ki shong meeting kumba 3 kynta 4 kynta kita ki riewstad. O, kiba la don post doctorate, palat ki doktor, doktor, stu stau shu. O, ki shong, ki shong, ki ïa pyrkhat, ki ïa pyrkhat. Bad ynda haba hadien duh, ka jubab kaba ki ai ka long beit, ngi donkam shuh shuh ïa ka jingpule, ka jingputhi. Ki ong ba ka jingsniew ki mih kane kane ka pyrthei dei namar ba ki briew ki dang long kiba bieit. Dang bun ki briew kiba bieit bha hangne pyrthei, ki ong ta. Na kata ka daw khnang ba ka jingsniew kan duna, khnang ba ka jingsniew kan duna, ki ong donkam, donkam ban pule ban puthi ba ki briew kin long kiba nang, kiba stad. Nga lade nga samrkhie. Nga samrkhie balei? Namar ba ha nga nga sngewthuh kumne. Ka pyrthei kam sniew kane kane namar ba duna jingstad. Ka pyrthei ka sniew kane kane namar ba duna jingïeit. Ka pyrthei kam sniew kane kane ba duna jingstad. Dei namar ba ka duna jingïeit. Ynda la stad lei lei ki nang ban shna ki bom kiba har rukom. Ki nang ban shna ki tiar pynsniew ba har rukom da ka jingstad. Ka pyrthei kam sniew kane kane namar ba duna jingstad, hynrei namar ba duna jingïeit. U Paul u ong kata, o ngi ïa beh bha, hooid, ka long kaba donkam, ngam long pyrshah ïa ka jingpule ka jingputhi. Nga ruh dei uwei uba hikai. Hynrei u Paul u ong ba ka jingstad ka wan hadien ka jingïeit kaba nyngkong. Ka jingïeit kaba nyngkong. Katno ngi kwah ban long kiba stad? Katno ngi kwah ban long kiba stad ha kiei kiei ki bynta? Ngi dei ban long kiba stad ha kiei kiei ki bynta. Hynrei donkam ïa nga ïa phi ko para ban ñiewkor ïa ka jingïeit. Ban ñiewkor ïa ka jingïeit. Phi tip lut ym myntoi, ong u Paul, lada phim don ka jingïeit. Nangta shuh shuh ka point kaba lai u Paul u ong kumno? Ba la nga don ka jingngeit baroh kat ban pynkynriah noh ïa ki lum, haba ngam don ka jingïeit, u Paul u ong, ym myntoi ei ei ruh em. Nga eh bha poi hangne mynta. Nga eh bha poi ha kane ka bynta. Ka jingngeit ka jong nga tang ban pynkynriah ïa kane ka mobile nangne hangne ruh ngam pat lah. U ong Paul, nga don ka jingngeit kat ban pynkynriah ïa utei u lum nane shane ruh. Lada ym don jingngeit, u ong Paul, phi shu ngeit lehnohei. Phi shu ngeit lehnohei. Kaba eh bha kaei kaba u Paul u kren. Kaba eh bha. Ngi kum ki bangeit ngi im da ka jingngeit. Ngi ïaid da ka jingngeit. O, ka shaba leit ngi dei ban im da ka jingngeit, ngi dei ban ïaid da ka jingngeit. Ka Baibl ka ong, Paul hi u ong ba ngi ngim dei ban ïaid da ka jingïohi. Ngi dei ban ïaid da ka jingngeit. Hynrei u ong hangne pat ba khlem ka jingngeit ym myntoi ei ei ruh em. Ym myntoi ei ei ruh em. Phi i, ka jingkylli kaba mih ka long kane. Ym dei ba bakla ban don jingngeit. Hynrei ha kaei phi ngeit? Ha kaei phi ngeit? Lada phi ngeit ïa u Jisu Khrist u dei u Khun jong U Blei ba u wan sha pyrthei, u ïap na bynta jong nga, u ïap na bynta jong phi, kata kaba biang lut. Hynrei teng teng ngi ki briew haba ngi biang lut ka jingngeit, ngi biang lut ki shibun kiei kiei ruh, hynrei haba ngi duna ka jingngeit, u Paul u ong, ym myntoi de, ym myntoi. Balei ba nga ju lyngngoh haba nga pule bha mynta, ba nga peit ïa u Jisu, haba nga peit ïa u Jisu ha gospel, kine kiba pop barabor, barabor kiba pop, kim ju long lehraiñ ban leit shakhmat ka jong u Jisu Khrist. Kiba pop ki tang shu ïohsngew ba wan u Jisu Khrist, baroh baroh, baroh baroh ki mareh sha u Jisu Khrist. Ki sngewthuh ba ki donkam ïa u Jisu Khrist. Hynrei mynta pat ki bun ki briew kiba pop ïa ka balang ki ong, o, thait, leit seng. Ka phi khot ki ong, o, thait. Balei? Namar ba ki bangeit barabor ki don tang ka jingngeit, kim don ka jingngeit. Kim long kiba la kloi ban kner ïa ka kti ka jong ki. Kim long kiba kloi ban kner ïa ka kti ka jong ki ban khot ïa kiwei ki mynsiem sha u Jisu Khrist. Mynne ngi dang ïakren ba dang don bun ki lyngkha ban trei. Hynrei kumno ngin trei? Lehse ka jingngeit ka don. Hynrei kumno ngin trei lada ym don ka jingngeit? Kumno ngin trei lada ym don ka jingngeit? Phi kynmaw ne em ïa ka jingïathuhkhana u Jisu? Uwei u Pharisi u kylli u Jisu, ko Jisu, kaei kata ka hukum kaba biang tam eh? U Jisu u ong, ka hukum kaba kongsan tam eh ka long ba men ïeit ïa U Blei bad men ïeit ïa la u paramarjan. Uei u paramarjan, ong uta u Pharisi? Uei u paramarjan jong nga? U Jisu u ïathuh ïa ka jingïathuhkhana u nong Samaria uba bha. U nong Samaria bad ki Jiw kim ju ïadei. Kim dei ki paramarjan. U ki dei ki paramarjan. Tangba kim ju, ki ïashun bha haduh katta katta. Lada phi pule bha ïa katu ka jingïathuhkhana kaba u Jisu u ïathuh, kaba u Jisu u ïathuh. Ha katu ka jingïathuhkhana uwei u briew bapli u Jiw u ïaid lynti. Te haba u ïaid lynti u shah lute, u shah pynïap, jan sa ban ïap, u shah ïeh harud lynti. Te phi kynmaw uwei u briew uba u lyngdoh, uba trei ka kam ka jong U Blei, u ïaid na kata ka lynti, u ïohi uta uba pang ha kata ka lynti, u leit la ka jong ka lynti. Balei? Wan sha u Lebi. U Lebi ruh dei u briew uba la jied khnang da U Blei ban trei ka kam ka jong U Blei. Hynrei haba u ïohi utu u briew uba la ïap, uba la jan thiah ïap hapoh lynti, u ïaid la ka jong ka lynti. Balei? Namar ba ki don ïa ka jingngeit para, hynrei kim don ïa ka jingngeit. Bun na ngi ngi long kumta. O, ngi rwai, A Blei, A Blei, A Blei, me long bakhraw, me long ba dap jingngeit ïaroh U Blei. Hynrei ba ïohi u para ba u lyntun, ba ïohi u para ba u hap, ïohi u para ba u ur, ngim kloi ka kti kamon, ka kti kadiang ban ïarap. Namar balei? Ym don ka jingngeit. Ka jingngeit Khristan ka dei ka jingngeit kaba la pynshong nongrim ha ka jingngeit. Namar ba u ïeit, ngi ïeit, hynrei ngi klet. Tang namar ba la ïeit U Blei ïa ngi, ngi ïa kiwei ngim donkam shuh. Ngi klet bha ïa kata. Ngi klet bha ïa kata. Hynrei u Paul u ong, la phi don ka jingngeit ba khlaiñ katno katno, phi tip lut ïa ka Baibl katno katno ruh, lada ym don ka jingngeit, ym myntoi ei ei ruh em. Ym myntoi ei ei ruh em. Kiba eh bha kiba u Paul u kren. Kaba saw. Kaba saw u Paul, dkhot kaba 3 u ong kumno, ba la nga sam ïa kiei kiei baroh kat kiba nga don, haba ngam don ka jingngeit, Paul, ngam myntoi ei ei ruh em. U khlem ong re ai tang 10%. Kawei na ka 10. La nga ai kawei na ka 10. Hynrei u Paul u ong, la nga ai lut baroh. Nga die ka bri, nga die, nga pynsuba, suda lut ki bank account baroh ban ai ki baduk. Haba ngam don ka jingïeit, u Paul ong, ka jingai jong phi long lehnohei. Long lehnohei. Kam long kaba bakla ban ai. Kam long kaba bakla ban ai ki baduk, hynrei ka jingkylli ka mih biang hangne. Ha kano ka nongrim phi ai? Don kiba ai namar ba mar syn sdang, mar syn dep ïalap u nongïalap shaphang ka jingai. Oh, shu shoh mynsiem bha, ai nga ka ai. Don kiba ai pat namar ba ki pyrkhat lada nga ai 10%, kawei na ki 10 sha U Blei, U Blei pat un ai nga kham bun shah. Kata te phi leh business te. Phi leh business da long kumta te. Don kiba ai namar ba ki ong, oh, peit kito kiwei para bangeit. Oh, te te ba lah sha phi ban ai. Kumta ter ter. Kumta ter ter. Kaba lyngngoh bha nga dang ïakren mynmiet bad i Bah Simeon, kumjuh i mei jong nga. Ngi ong ba kine ki Khristan mynta te, oh, ban leit shang pyrthei ki ïoh. Ban pynlut ha kiei kiei ki ïoh. Hynrei ban ai pat sha ka kam ka jong U Blei, ani, eh, tdiang tdiang. Balei? Namar ba ym don jingïeit. Namar ba ym don jingïeit. Oh, ban pynlut ha ka khwai 500 shi ryngwiang, ym lei lei. Ym lei lei. Ban ai 500 shi ïing mane, la eh tdiang. Oh, ban pynlut sha ka lehkai bad ki paralok, ym lei lei. Katno katno ruh. Shisien shisnem. Sha kam jong U Blei pat. Eh. Dang mynne ïa kren ba ka lyngkha ka long kaba ïa. Hynrei ka jingai ka long ba duna. Balei? Namar ba kim don ïa ka jingïeit. Lada ki dei ba ki ïeit ïa ka kam, ki ïeit ïa U Blei, ki ïeit ïa ka kam ka jong U Blei, kaei kaba eh ban ai? U Blei lei u pan ïa phi kaei? U pan ïa phi mynta 100% ka dohnud ka jong phi. Lada phi dang, ha dohnud jong phi phi dang artatien ban ai sha U Blei, tip bha ba ïoh ïa ka dohnud jong phi ruh phim pat ai sha U Blei. Paul u ong kaba nyngkong ka dei ka jingïeit. Ka jingïeit ka jong phi. Phi ai katno katno ruh ym toi, ka dei ka jingïeit ka jong phi. Lada phi kynmaw kato ka ar ka riew rangli, ka ai tang 2 damli. Hynrei ha khmat ka jong U Blei ka la ai lut baroh. Namar balei? Uto u Pharisi pat u ai katba u ïoh, u duwai ruh, oh, nga te ba la ïoh ban ai shibun. Hynrei ha khmat ka jong U Blei kato ka kynthei ka ai kham bun. Namar balei? Ka ai da ka jingïeit. Ka pynshong nongrim ïa ka jingai jong ka ha ka jingïeit. Bad kaba khatduh hangne ka janmiet kaba mynta, ka dkhot kaba 3. Ba la nga aiti noh ïa ka met ban thang, haba ngam don ka jingïeit, ngam myntoi ei ei ruh em. La nga aiti noh ka met ban thang, ka pyni ïa ngi kata ka jingkloi ka jong ngi ban aiti na bynta ka kam ka jong U Blei. Na bynta ka jingngeit ngan ïap ruh ym lei lei. Phi phah ïa u Muslim mynta phin ong u Allah jong me Muslim. U ong ïa me phong ïa u bom, leit ha pyrdi pynbthei lade, da kaba suk u kloi ban leit. Muslim. Balei? Namar ba u don ka jingaiti. Hynrei Paul u ong la phi aiti katta ruh, kat ban ïap noh ruh, haba phim don ka jingïeit, u ong ym myntoi ei ei ruh. Phi shu ïap lehnohei, ong Paul. Don na pdeng jong phi kiba ngeit kiba la san bha. Baibl nangne shane la tip lut jingaiti. Jingsmat ma wan sha seng, man ba plie katei ka jingkhang ruh wan beit sha seng. O, ka jingaiti kaba la triem sha haduh katta katta. Hynrei haba peit pat hapoh dohnud, suda khleng khleng, ym don jingïeit. U Paul u ong ym myntoi ei ei ruh em. Ym myntoi ei ei ruh em. Ka jingshakri ha kine ki sngi kiba mynta ki la long tang na sla. Ki jingshakri Blei ha kine ki sngi mynta ki la long tang na sla. Tang na sla. O, ki leh lut ïa kiei kiei kiba biang lut. Hynrei ka dohnud ka jong ki pat ka jngai na U Blei. Da phi pule Isaïah lynnong ba 11, lynnong ba nyngkong, dkhot ba 11 ter ter. U Blei u ong ïa u Isaïah ba nga la isih ïa kine ki jingkñia, ki phet noh na nga. Kine ki khleng ba phi wanrah, ong U Blei, nga la isih, nga la ithait. Ki phet noh kine ki jingkhawai niam ki jong phi. Nga isih, ong U Blei. Kaba lyngngoh ka long ba kito ki jingkhawai niam baroh, kito ki jingkñia baroh, ki dei kiba U Blei hi u phah ïa ki ba kin leh. Hynrei haba ki shakri, haba ki leh tang ban shu pyndep rukom, khlem naduh ka dohnud. Khlem naduh ka dohnud. Paul u ong kam myntoi ei ei ruh em. Namar ba ha ka dohnud ka thew ka jingïeit ka jong ngi ka thew ïa ka jingshakri Blei kaba shisha ka jong nga, jingshakri Blei kaba shisha ka jong phi. Don iwei i paralok jong nga iba ïaieit bha bad nga. Te ha kawei ka sngi ngi ïa leit, i ong ïa nga ngin ïa discuss Bible bad phi mo, nga ong to, nga dang pule. I ïalam ïa nga shata sha library ha NEHU, nga kynmaw. Sha jrong ruh kata ka library. Ar ngut hi ngi ïa don. I sei ka Bible, nga ruh nga sei ka Bible. Nga shu ong nyngkong, phi phin shu ïalap ma phi, ngan sngap ma nga, nga ong. O, ïalap shibun kiei kiei la ïalap, nga shu dei. Te nga ong, i ong nga to kren sa ma phi kein mynta. Te nga shu pyni i ar tylli lai tylli. Haba khatduh i mut ban tan niam ïa nga. Haba khatduh i ong te haba eh kumta te. Hap bud pynban ma nga te i ong kumta. Te nga la ïa batai ïa phi katto, hap bud pynban ma nga i ong. Te nga pat nga ong ïa i ne ym dei ba nga kwah ïa phi ba phin bud. Hynrei da phi ïeit ïa U Blei nga ong wat. Leh ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka kren. Hynrei ta pat i ong ni ka sngew eh te ban shan. Ka sngew eh. Namar ba ïa nga la kha naduh dang khyllung hangne. I mei i pa i don hangne. Kiba ha ïing kiba sem ki don hangne. Nga leh kumne te. Long ka jingmlien te. Ïa kum kita ki briew nga ong, kim dei ki briew kiba ïeit Blei. Ki dei ki briew kiba ïeit niam. Kim dei ki briew kiba ïeit Blei, kiba ïeit niam. Lada ki tip, lada ki dei shisha kiba aiti hok ïa U Blei, kiba da ïeit shisha ïa U Blei, kan eh leh aïu? U Blei um ju phah shuh ka khat, um ju phah shuh kaei kaei kaba eh. Pyrkhat ïa u Abraham, pyrkhat ïa u Moses, pyrkhat ïa u Gideon, kiba U Blei u phah kaei kaei kiba eh. Hynrei ïa nga ïa phi mynta u ong, kohnguh ïa kane te. Ngi pat ngi shem jingeh, balei ba duna jingïeit. Duna jingaiti, balei ba duna jingïeit. Kin ym lah ban aiti ba khatduh. Phi i nga la kren ba ka jingïeit ka long kaba kham kordor ban ïa ka jingai ba kynja mynsiem. Ka long kaba kham kordor ïa ka jingstad, ïa ka jingngeit, ïa ka jingsbun. Bad ka long ruh kaba kham kordor lada phim lah ïa ka jingaiti lut ka jong phi. Hynrei nga khlem ong naduh mynne ba kine kiei kiei kim long kiba donkam. Lada phi sngap ïa nga, ba sngap ïa nga, phim ïohsngew ba nga ong ba kine kim long kiba donkam. Kine baroh san tylli ki long kiba donkam ha ka jingim jong nga jong phi kum ki Khristan. Kum ki Khristan. Hynrei ngi kaei kaba ngi leh ka long ba ngi pynshong nongrim palat ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kine, ba ngi klet noh ïa kaei kaei kaba donkam. Kine san tylli ki long kum kita ki mawlynnai kiba kordor ha ka jingim Khristan jong nga jong phi. Phi dei ban don ka jingai ba kynja mynsiem. Phi dei ban don ïa kine kiei baroh. Hynrei u jingïeit, ka jingïeit pat ka dei ka maw kordor, u maw kordor uba heh tam eh ha ka jingim jong nga jong phi. Sei lut ïa ka dohnud ka jong phi katba phi don hapoh ka dohnud jong phi. Thep shuwa ïa ka dohnud jong phi da ka jingïeit ka jong phi. Ynda ba phi thep da ka jingïeit, bad halor ka jingïeit, halor ka jingïeit, thep sa ïa kine, ka jingai ba kynja mynsiem, ïa ka jingstad, ïa ka jingsbun. Bad ynda ba phi pynshong nongrim ïa kine baroh san tylli ha ka jingïeit, kin ïoh ïa ka jingmut kaba pura ka jong ki. Phi don ïa ka jingïeit, phi don ïa ka jingai ba kynja mynsiem da ka jingïeit. Ka pher. Phi don ïa ka jingstad ha ka jingïeit. Phi don ïa ka jingngeit kaba khlaiñ ha ka jingïeit. Phi, ka jingïeit ka dei ban long ka nongrim jong kine kiei kiei kiba ngi ngi leh. Kaei kaei kaba ngi ngi leh ka dei ban long beit da ka jingïeit. Da ka jingïeit. Te ngi klet noh ba. Ngi klet noh barabor ïa kata. Ngi klet noh. Ka jingïeit nga lah ban ong ka long kum u magnet. Phi tip hi u magnet, da phi tan tu, ki nar baroh ki wan lut sha u magnet. Ka jingïeit ka long kum u magnet. Ka dei ka jingïeit ka jong U Blei kaba pynkhih ka dohnud ka jong phi iwei pa iwei ban ngeit ha u. Bad ma nga ma phi ngi don kata ka jingkitkhlieh ba ngin pynsaphriang ïa ka jingïeit ka jong U Blei sha kiwei pat. O donkam para, donkam shibun eh ki mynsiem ki donkam ïa U Khrist. Nga don uwei u paralok jong nga, nga ïathuh ïa phi, uba sha shnong uba nga ktah haduh katta katta ka mynsiem. Nga leit shnong ha kine ki bnai ba la leit, nga ïakynduh ïa u, u shongkai, u ong ni ban shai nga la sngewthuh ba nga long shisha u briew uba pop haduh katta katta. Uba pop haduh katta katta. nga la ïoh lok ruh nga ïeh ïa ka. Mynta da haba nga peit ha ïing ha sem ruh ong, nga peit ha ïing ha sem ruh i mei jong nga iba matlah, ym ïohi. I pa jong nga ruh iba dih. Nga ktah ka mynsiem, nga syllok ïa u, nga ong, u ong nga khuslai palat ka mynsiem, ba sha ngan leh kumno. Nga syllok ïa u katba nga nang ei, nga syllok ïa u shaphang ka jingïeit ka jong Jisu Khrist. Ha jrong dieng, ha jrong dieng ïa duwai bad u. Ba nga dang ïa duwai mynta ba U Blei un khot, un khring da u mynsiem jong u sha lade. Bun ki mynsiem kiba donkam ïa ka jingïeit ha ka pyrthei, kiba donkam ïa ka jingïeit ka jong U Khrist. Hynrei ma nga ma phi pat ngim kloi ban leh ïa kata. Ka jingïeit ka dei kata ka jingthew kaba biang tam eh ïa ka jingshakri jong nga, ïa ka jingshakri ka jong phi. Ngan shong noh tang ba ngan pynïathuh ïa phi iwei i jingïathuhkhana. Long ba don uwei u missionary uba wan, ba la phai u na America shane sha ri India. Ynda u la khih na te na America, u la kit ïa kita ki Bible ki jong u, ïa kita ki kot niam ki jong u bapher bapher. U la rah ban wan sha ri India. Tang shen poi hapoh ri Mumbai, hapoh Mumbai, ha ka ri India, u ïoh jingpang TB noh. Da u ïoh jingpang TB, u hap shu ban thiah hapoh hospital da ki bnai ki bnai. U shu khuslai eh ka mynsiem namar ba ïa ka kam kaba ki phah ïa u ban leh nangtei, um ïoh shuh ban leh, u hap thiah ha hospital. U pyrshang ban ïalap hangta hapoh hospital, hynrei um don ba sngap ïa u nongwei. U pyrshang ban sam ïa kita ki Bible, ïa kita ki kot niam, hynrei ki poi biang sha u hi. U ju duwai, u ju ong ïa U Blei, A Blei, ai nga ka lad ba ngan ïalap. Te namar ba u ïoh ïa ka jingpang TB, u ju jyrhoh bha, ka jingjyrhoh jong u ka long kaba jur bha haduh katta katta. Te u ju, kata ka jingjyrhoh jong u ka ju pynduh thiah pynduh dem ruh ïa u kumjuh. Ba na kata ka daw, haba um ju ïoh thiah, ha kata kawei ka miet u ïohi ita iwei i tymmen ba thiah pyrshah bad u. Iba khih sha kamon ita i tymmen, i khih sha kadiang ha kata ka jingthiah ka jong i. I khih sha kamon, i khih sha kadiang. Hynrei im lah ban khih, i ju jaw ummat. Bad mynstep mynstep, kata ka kamra kaba u thiah ma u ka ju dap da ka jingsma. Namar ba ita i tymmen ba im lah ban khih na ba thiah, i leit shabar, i leit ïa u hapoh jingthiah. Ki doktor, ki nurse ki shoh ïa i teng teng. Ki ju kren beiñ ïa i. I ju sngewsih eh palat ita i tymmen. Hynrei ma u pat da kata ka jingïeit ka jong U Blei. Namar ba u sngewthuh U Blei u ïeit ïa u. U rai ha kata kawei ka miet ba un sa ïarap ïa ita i tymmen. Te ha kata ka miet ynda ba la ïohi ita i tymmen la khih biang shane, la khih biang shane sha kamon sha kadiang. U ïeng nangta na jingthiah ha la ka jingtlot. U shim ïa ita i tymmen iba don tang shu la rai khoh bha haduh katta katta. U rah ita i tymmen sha paikhana. Da dep pat i rah biang na paikhana sha jingthiah, u pynthiah. Um ïa sngewthuh ïa kren, um ïa pei ïa kren ei ei ruh em. Ita i tymmen i shu tan ïa uta u missionary bad i shu doh kjok na ngap. Kum ka dak jong ka jingai khublei. Hynrei kaba phylla ïa uta u missionary ka long ba ynda haba u khie mynstep, sawdong kita kiwei pat, sawdong ka jingthiah jong u shong kita kiwei pat ki nongpang. Ki kwah ban tip shaphang U Khrist. Kaba lyngngoh bha. U pyrshang ban ïalap te, um lah. Hynrei ita iwei i jingleh jong ka jingïeit ka khring ïa shibun kiwei pat. Wat ki doktor ki nurse ruh ki kylla long kiba ngeit. Bad ynda haba kylli ïa uta u missionary, kaei kaba pynlong, kaei kaba pynlong ïa ka jingshakri ka jong me kaba long manbha haduh kane kane, ka ministry jong me kaba long successful, balei? Uta u missionary u ju ong, ngam shym la ïeng pulpit ban ïalap. Ngam shym la pyrta mic ban ïalap shaphang U Khrist. Kaei kaba nga leh ka long ban shu ïarap iwei i tymmen na jingthiah sha paikhana. Iwei i jingleh jong ka jingïeit i lah ban pynkylla plak ïa ka pyrthei. Ka lah ban pynkylla plak ïa ka pyrthei. Ka Mother Teresa, ka bym tip shuh kat ma ka ka briew kaba la aiti jingim na bynta kiwei, ka ong kumne. Ym baroh na ngi ngi lah ban leh kaei kaei kaba khraw. Hynrei baroh na ngi ngi lah ban leh ïei ïei ba rit eh, tang ba da ka jingïeit kaba khraw. Ym baroh na ngi ngi lah ban leh kaei kaei kaba khraw. Hynrei baroh na ngi ngi lah ban leh kiba rit eh da ka jingïeit kaba khraw. Ka jingïeit para ka dei ka jubab. Ka jingïeit ka dei ka jubab. Phi long ki nongpop. Ngi ngi long ki nongpop. Dei ka jingïeit jong Khrist kaba pynlong ïa nga ïa phi kumne. Bad dei lyngba jong ngi kaba U Jisu Khrist u kwah, u kwah ban leh, ban kner ïa ka jingïeit ka jong u sha kiwei pat. Dang bun ki mynsiem kiba donkam ïa U Jisu Khrist. Bun ki mynsiem kiba donkam ïa ka jingïeit jong U Jisu Khrist. Kup phi ïa ka jingïeit. Kup phi ïa ka jingïeit. Pynshongdor la shong ka jingim ka jong phi. Katno phi ïeit. Nga kwah ban kyntu ïa phi ïa kata. Kup ïa ka jingïeit. To U Blei un kyrkhu. Ngin duwai. A Trai ba ïeit eh jong nga. Ka Baibl ka ong, Trai, ba me pyni shynna la jong ka jingïeit halor ka diengphna. Ba me me long Trai ha ka jingshisha, me me long ka jingïeit. Bad kata ka dak kaba paw shynna eh ïa ki bangeit, ba kiwei kin ithuh ba ki long ki bangeit ha me, ka dei ka jingïeit jong me. O Trai ba ïeit, shibun eh ki mynsiem ha kane ka pyrthei kiba ïaid ha ka lynti kaba bakla, kiba shah kynoi ha ka jingkynoi jong u bymman. Bad A Trai, dei tang da ka jingïeit ka jong me kaba lah ban khring pat ïa ki sha me. O Trai ba ïeit eh, ha kane ka por nga la ïa sam khyndiat ha ka ktien ka jong me, kaba pynïathuh ïa ngi Trai ba katno kata ka jingïeit ka long kaba kordor ha ka jingshakri ka jong ngi. Ai kiba ïohsngew ïa nga ha kane ka janmiet mynta baroh, kin pynshongdor ïa ka jingim ka jong ki da ka jingïeit. Ba kin ïeit Trai. Namar ïa nga ïa phi, ïa nga ngi, namar ïa ngi baroh la khot ko Trai ba ngin ïeit. O ïa ngi la khot ko Trai ba ngin ïeit. Ba ngin ïeit ïa me, ba ngin ïeit ïa ki paramarjan, bad wat ban ïeit ruh ïa ki nongshun. A Trai, ai hapoh ka mynsiem jong me, da u mynsiem jong me hapoh ka mynsiem jong ngi, ba ngin pynsngewthuh, ba ngin shad jingshai sha kiwei da kata ka jingïeit jong me. Nga long uba duna Trai ba ïeit. Baroh ngi long uba duna. Hynrei A Trai, ngim lah ban leh kaei kaei kaba khraw. Hynrei A Trai, ai ba ngin leh ei ei ba rit eh da ka jingïeit kaba khraw. Nga ai ka burom sha me Trai. Tang ma me ba dei hok ban ïoh ka burom. Tang ma me Trai ba dei hok ban ïoh ka jingïaroh. Ïa kine nga pan bad buti ha ka kyrteng bakhraw bad ba don bor tam eh ka jong U Jisu Khrist, mynta bad shaduh ba jukut ruh. Amen. Ai mo U Blei.